ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Ki nong ilam jong ka sur ki nong west ka balong ka shatri jong ki sang bahalang baper jong ka West Khasi Hills District haga khandai tarik ubnai nailor arhajar arpuway kilala jingo but I men see ye ka yeng ka sem jong nong ilam barim ka sang HNLC uba Cherry Starfield thank you ubala do e yala ka jingim haga jinglait khandra jong ki pulit ye ka yeng sa jong u hamalai kan ton masar haga step perngap jong ka khatlai tarik ubnai nailar arhajar arpuway Haka jing yakren bat kilat pathai khubor uway ni kinong ilam jong kani kekin hon uli yathu baka sur kinong west kan yai kershan lang ya ka jing dawa jong ka sur kinong maulai na ka sarkar ban suspend mardor yaki arngut ki superintendent of police bat ya director general of police ka jilla haka baya day bat ka jing keno syaksiat yap jong uba Cherry Starfield thank you Sayo kawai kesul kau kau wan bor kam lemba tak kejingnya teli belam cuma kejingnya senau cuma macam tem jongi ya kena isu mat periok ya kau cuma serius cari thank you bat kai kesan caki itu break kata nak aku berdoa kai kesan lebih tapi nak bagi forum pada bat nak saya kai thank you tak kubesi ya banyang nanti ban perkat rangba nanti lalong samla bakura jom bani ke Jakarta bat kathan bat kini kali jungi berkawai ba Imla bandalan mun ba indah haban keliba manu bat ha uei ga uba Chesterfield thank you ndrai nei mai chi ru me borok khoj kala itu don aplan jogi katto ga niru ngilaya kendu di mai chi te don ki bok bat ya kendu ru latik rut ya ki kam ya ki jingjia ka jong i mai chi te na kali ang jongi ko basul ko west na ki ken hon ni paper da ka ti sukhia ya ka ega balajia ya kisi ke bakadu yung imaji ngidap da ka mensin ka basin khia si siapa yang ai kata na baro khot ki dong dilong kemi ki sang long kemi ki ma man ki ai kata ka kubor menin ba ai dang ka kubor khamtam e sha i ko ba indio ya ka met ka khoti ba abang idu no ke be ba thon ki jongi da kan ti ka ba ublei mon ban shim na ne da kan ti ka ba jaja ka ti no Bansyong haj yaladi syar takarishong ne kapun kre do rei do ime jongi kalau ba katno ngisno si abang idu no gibi bertani jongi rei katno ke sukia de le na kalian be joki ba ko ke suno west kapun pauda asushim den det no ya kajim im Adem jongi jong ka so joki no west yudan e ban ai phin rei tang e jikor ko do be do kat na phi Beri semua untuk dengan ini kesan jompi ternak yang juga kesun jompi nong west ni kemen ba dok jompi ini dia kahap ba kumba pi pi doa ba nak le juga kesun jompi nong west ini dah dekat ba pi ke ini saya adu ba ko pi le jadi siapa tu play dah dekat ba ini kesun kemesia Ngiwan hang ni naka liang jongi kasur jongki nong west Khasi Hills District ka ba Idan shibun ki konkum ki konvenan nakaliang jom ki seng balang ki per ki SU HYC HNF HNM FPGP nanta ka Bikhlea Commercial Truck and Association WKSU FWP WYF nanta ka UHM ki seng samashnong jom ki area ki per jom ka West Khasi Hills District nanta kumjuro nakaliang ki seng lakmi ki per Naruk baga jiak ni jia ka kharlai tarik nagaliang jongi jing shimno ka jongki police ya ka jing im jong irangba ba Cherry Starfield thank you nagaliang jongi kum ka sur jongki nong West Khasi Hills District ni lapen pau kum ka oi ki don napdang ki dekat jong ka West Khasi Hills jongi ki belaiwan hab tu ka singi santarik hadin kata janmit ngila penlong ke jeng thang bombati ha yo no stoin kum kadak ke jeng sengolam ya kani gasam hadin katangi penlong ka rally la se ga rally ka ba ning kong e na ki sur jong ka keleng ka brih new trap na keleng ka sur jong kinong west ha ka ap khnai trek jong nai baladap na agos ngila penlong ya kani ka bunta bat hadin kani na keleng jongi ngila perkhat ngila wan ba sengolam yang ni yang kesam yang kapor buntar angkat ikurum ki khun ki ti ki men ki jongi ba cheris bala khlap no ba nagliang jongi kasur jongi no west hadu menta
ngidang penpau hi ka juk ka thong kalong ba ka ei ka ba ka ying ka sem ka sur jong inong molai ka le ngi kersan ya ka ei ka penta ka ba ki ya chakmat nagalian jong ngi wan hang ne de ka masim ji studio ai men sim ban pha ka kubor ngolem syagi ba ying ba sem hang ni akum juk ka por ngi wan kum ki samlah kersan jong ko wes hasil ngi la yo ru ban penong jong wai lam nam ta ka ni ka sem ba ngin kerku gerdo i kun ti le se oi walang ila du no yo ni rong ba ibadai ila bagas jeng sim jeng ki bor badan haka dapat orang nak police department kalau sim ke jeng im jeng i rengis ngungu pat se kalau long lemba ke jeng klat no ke jeng i oi walang ila du yo we rurong ba jeng ke jai benru rai pat ni sungu lemba ke jeng klat ke jeng i ngi yo i ya ke jeng ya teli jeng ke jai benru ke jeng i keleng ke jaka wada west Kazahil district Hais Kazahil berkumjuk ru nadu kasur jeng mulai berparok ki ngila long ke beteli lese kan ni long ke jeng kerku kadai ka plan ka ba national net jong nong bu nong thau jong i ba kani gede lenti te nak leng jong i kasur jong nong west hadu mentang idang yang hi ban kersan ya ka ei ka ba ki sur jong nong malai idang ya chakmat agum ju ko por ngi kersan ya ka yeng ka sem bangi de ban yo ya ka jeng bisar ko bahok nam tai ni rang ba te ya ka ju ko por kum kasur jong nong west ru ni penram ya ka deputy commissioner jong ka East Kazahil district ibala pha ya ka syukos notice hakin ki Ndrungwit ki rurang ba jong ka molai ajisya ni solongo ya ni benta esela daka dai kum kata la dai ngila ngat lang nomor borok si ka jai budu ka lakhi te on ai syukos ni tang ai ndai la jet ki ndrungwit te nakaliang jongi ai men sim ni girang ba ni ya chakma nakaliang jongi kersan bat lese nakaliang jong ki bor badai berpej se ki don ke ai ba pressure na lendat se sa poi do kan ni lewat kata nak liang jungi ai mesim ki barngi kersan se nak liang jungi hakanu guru por ba kajaj bendu golong badon kam nak sur jong nues ilong ba klai ban mi syafat ni singin se kendu bat ki convener jong ka sur jong ki nomolai hadin kan ni ka program nang ni ngin se perkhat kum no bakin le ndai ngi penram hi kan ni jong penslam ngi ong tin we delete taktik long ban penslam khnang ban yo sna kumno ban penlat ya gitu ki bro ki badan hakaan te ngisno thu sai ka jing penslam katang penslam golong ba kan pensting ya gitu nong peniak bro te nak liang jungi penram ya ni banta kani ka ka jing ai mensim jung sarkar MDA ya ki police department ban bambru nang ni syakmaro ka jing lek kum ni ladakan lek kloi ya kani se lap no game no la ni ban suspend no ban terminate no sendan da kam ka paki kibat la se kiwe ke nomlin syo rai kan jing le sarkar MD ban delay kan ni ka judicial inquiry la se ka dai ka jing slam ki jong ki khnang ban kelum kan ai men sim ki bru jong ki balek kum ni kam tingi penram ya kan ni bentar la da ka syong ki jing perkhat hadin nang ni kumbang la ongin saya perkhat lang barga ki convener jong ka sur jong namulai tela dan nak liang jong ki don kam yang i haknu nu por ngi long ki pelak lai ilong ki bakrek kum ki samla kum ka sur jong ki nong mes